Bad kawei ka nia kaba ka NPP ka pyrta sha u paidbah ïa kata ka nongrim jong ka seng NPP, na ka liang jong nga ruh nga ïohi ba ka la leh bha shisha ka NPP. Tang ba kata ka jingleh bha ka ong ba ka seng NPP ka don ïa ka nongrim ban peit bad ban da ïa u rit paid. Ngan ong ïa phi, kata ka jingïada rit paid kam dei ïa baroh kawei ka India. Hynrei dei tang ha Meghalaya ba baroh ki tip. Uwei uta u rit paid ha Meghalaya u dei u Harijan Panchayat. U la leh bha shisha ïa uta u rit paid ba dei u Harijan Panchayat. Ban rung Khasi bad ban rung kali ym ïoh shuh, la pynap da ki BSF, la pynap da ki pulit. Kumta la pynbna ruh sha u paidbah ba la dep pynshna sa ka ïing. Bad kita ha khmat ki paid bynriew Khasi jong ngi ki dang dei tang ki nongkhur jaboh kaba ngi ong ki khar mato. Hynrei kat ha kane ka party NPP pat ka pyrshang ban leh bha ïa uta u rit paid da kaba khang lad ïa ngi ba ngin im laitluid ha la ka jong ka ri. Bad ym dei tang kata ruh, kito kiba don hangto hapoh Them Ïew Mawlong la katno sien shuh la pynbna ba kin weng noh. Hynrei ka dei tang ka jingpynbieit election. Bad ki la dawa ruh kito ki briew ba don hangto ba dei ban ai 20 lak kawei ka tnum ïing. Katba ngi u paidbah Khasi uba long trai ïa ka jylla, ba long trai ïa la ka ri, kin sa wan ban pan ïa ita i EPIC ban ai 10,000. Long un long heh da uta uba dei tang nongkhar ka jaboh jong ngi bad ngi ki trai. Ki paidbah ki la dei ban sngewthuh ïa kane ka lynti.